Ka East West Group of Institution Bangalore, ka court admission na kabanta ka nursing but paramedical course, kabala itho da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka ba dunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Hakasin jam ka bakong san hakabayday bat kokot kakya ki doktor ka Supercare Hospital kilala ban pen orlong ya ka rukam sumar kabalat tip kum ka trans catheter aortic valve implantation TAVI kabaday ru kasin maningkong hakajalla. Ya kani rukam sumar lale hakawai kalong kme kabanyo pusaw snam karta kabanang kathan sora kabadon ya kajing thot hau klong snam kabalat tip kum ka severe aortic valve stenosis. Ki doktor ki balai dan bantah hakani ka kam ki kentop yo Dr. Senrang Batingan Warjri, interventional cardiologist, bopau khmat hagajalla, haringkat Dr. Amatus Bamon, cardiologist, ke Dr. Bordeloi anesthetist, nalor ki kenhon ki biadai bat kani ka kam. Hagajing kran bat u Dr. Senrang ulaong bakatai kolong kemi ke donya ke jingpang hakasyadam wat habakale i ke kam ka baretru, badai hadian ke jingpaj banyak lalap baka donya ke jingthot hau valve ke klong snam. Ulaong baka jing hap banle ya ka TAVI ka day namar baka nongsha sumar ka day ka balaherta bat ka open heart surgery ka shimpor ban yojing kot nalor kan pensadak ru hakasyadam. Hindray lengwa ka TAVI kan tang ka jingpong na jan sengkai bat ban tepat daki waya kerpang ban penpoy yautiar syadu klong snam. Bat ban pentep baka ni ka rukampot kan shimpor tang kumbashi kanta bat kibasya sumar kin yo ka jingkot tang hapo ars ngi AA. Hat kanika ni yo kanika lat ban pendap ya kanika operation ke prosedur highway kong iba hanyo po sau senam kerta idena sitesha sora. Ti ini ikong kapor ba iwan pen yang idon ka jengpang kasadam yang ba ipang kasadam but in the yard that niat tang kandiat ila that nong ban tang ban ya phalau na yeng phalau hagit yung latat ti adien bangi le kites ke bro ka iko ka ECG kita kites ke bangi jule ngilap ba udon we uthit u valve mo hapo uklong snam uba la block ti bangin so thu yo valve kalong valve ulong kom ka jingkhang hapo uklong snam hakapor ka ba uple kayat kasnam shakamat. Hakapor ka ba ukhang ka bat e kasnam shadin. Kaple ka khang kumba utit uklong snam. Tekat nang yat karta uta u valve u sedang ban snew. Kadai bet ka jingpang ka jing kat nang yat karta kan sedang ban snew. Kada ka snew katu ka jing ple ka jing khang ka jang ka sedang ban kham jenjar. Kadang jenjar kadang ya kisnam hakapor antara ya ba kasnam kumtu kembalong hai ni kong ula sakut. Ha cakapon pli ba upli na stang khendiat. Te kasnam ka bala banyak cakamat ka sakut no kamla syu banyak bon kan. Tena ita idau ithat bandaya pang sadam ru bandaya. Ita evolve ya sakut kan. Te kata ka de ka jeng pang jo ni. But iwan ni kum na kata ka jeng you kan kita ki complaints. But ya kata kita judge valve pengiong kita ngiong ki aortic stenosis. Ya kita kacing sumar ke bangile men hakani ngiong kata ka TAVI. Transcatheter aortic valve implantation. Pat ka kadai kasin ka baningkong bangila banle po ka jelang jongi. And ini ru ide patient ba insa improve ba insa jam ba insa yo jing mentoi ba kan hakani ka jing sumar. Mentah gitang syudap ila la ban ya cengai ila kan tu ka jingpang sadam ru kala lat ka kani ka jingpang aortic valve stenosis bingiong bagi utau valve ulung ka jingkhang ko mga batay ne ula sakut ne te nomor ba sakut ka tu ka jingkhang ka jingple jo ikam don chu kasnam kala duna ban ya chatisha khamat na uklong snam utrai hi ban pom ndrei kam yat lengba ka tu ka jingkhang na kam ple ba tiki kithat kloi kendayat kithat kloi kin kio mau kondon tang si kumtu si phau mau kondon kila that ba ki haban shong chwa ya ban res chwa dala shong sha chipang kin sala ban ya biang ki long kumta ka ba ar bede kila ban that kila ban pang ka sadam kin dayat ka pang sadam
kapang bet kitang chu shong biang kilas ngo aram biang kata kajing that kasedam kajing pang kasedam kiya biang pada kataru kade kawe kabalai pada kabala ladala asi kala jur bah kata kajing block kata kajing khang ki valve kila man kelon kapor ba kiya kam tu kila man kelon kila ban ya player kam tu sipang ki sa ki sapet mak biang pat so kata pada kade kawe tu kita lightly ki dak pat ki test ke bangi hamle ngile tang arteli ki test ke dan kam ta kade ka ECG bat ka echocardiography ta kala penting kena ba ingi kata ka jingpang hot kata ka badan kam kata so kata vi ka bangi le ne bat ka open heart surgery so haki por ba men shwa kata vi kam pat poi kam pat ngin pat la ban le kata vi ha ka kidang kadang dei ka ka badang thamai kan ni so haki por ba men shwa lada usnio tu valve katu kajing pli kajing khang kajing ugala sakut ngi haban chule da kata ka open heart surgery ha ka open heart surgery ngi haban ot ya kan ni kasedam kadon kan kasi yang hanya padang ngi haban ot katu kasi yang ngi haban pli kasedam ngi hab rung sopo and then yau klong snam ngi haban ot biang yau klong snam and then yau tu valve yau tu blasnio ngi haban weng no yu and then ngi tap do artificial dalam tap ngi sop biang yau klong snam su biang yau klong snam su biang kasedam tu valve pada ulah long batmai kan atrikam hendrai pidon nak ka scar nang ni ka bahe ka we ka baar kata kala long ka major surgery ka long ka kala khia ba kata ka jing operate ka kala khia ba nomor ba pihaban pot ya gini pihaban kala long ka ba kejerong ru jerong and kile ki doctors menchwa ki haban yak yo klong snam ki haban pensange ki haban yo kala khia ka jing tu kata ka deka open heart surgery tekan ni pada kajak jengpang ke mangilap hakini ki valve kalong ba kade kajak jengpang ke mangilap hakibala karta kala shadian ka 100 paus nambet kimdei ki ba dang shwai ken rupau nomor ba shwai ken rupau kitu ki jing ka tu valve balong ka jengkhang mangatai uyat bet dei kadang ya karta kade be jengpang jong karta kadang ya kin nyo pau so pra pau kila nang snio kitu ki valve tik kibun nang ki kila kabor met ka jongki kamla shu ban withstand kan kamla shu ban sha ka tu operation ka bajur ka he major ki la don nakiru ki ba don jingpang sini ki ba don jingpang BP ki ba don jingpang khlai mara ka tu ki rata ki la sedang ban don bon jingpang ti kala long ka jingka ka surgery kala long high risk ka risk ka bon ba ti ban kat ka long ka jing advance ka jong ka teknologi kalong ba ki menta pada ki la khnang ban pendunai kita kiris bro ngile no dah kan katavi hakatavi pada ngim don kam ban ot ngim don kam ban play ka sedap ngim don kam ban ot yu klong snam ngim don uskar ro ngim don ni shurung bet nang ni nak kajat ngirung nak kajat na we utit snam udon utit snam ubahe nang ni nak kajat na uto utit snam ngirung daki wayar daki pipe ki berit ngirung bat ni penrung ha du klong snam nang ni nak kajat urung ha du ni klong snam untuk poy klong snam lengba kita ki pipe ni sa tap yo valve pada lengba kita yo valve ni ni kliap no kan ni kliap no yu ki bandrung ha tu pipe kadi ka rukom ka teknologi kan ni la ban tap nang tu pada ni tap yang ni ha ni sa pen play no pat ni sa tap no pat yo tu valve ha ni klong snam so kata baro kalong bet klem ot ndon skar eru ka skar ka ba pidon ni tangi we berit ania kajap and ka berokhat kata ka jing le kadap apo I si kenta apo sausan men iladap yaki nongpang ki da hakasi ka babut ki layat hakasngi arsngi hadin ki la chiyeng ki la etri kta ki la ban trikam kum normal bet kum balong kum julong man kasngi kam don e ka bapin shong slam ha ka hospital ro so kata ka de ka jing mentoy kata ka jing pher apre kita ki arteli kapang de kapang tang haswa diat hapor bangi eye injection bangi tap kanula ban eye injection re ngi pinyo thia ki ni pinyo thia ki om ha ka rukom ba pinyo thia ya ki major surgery ka rukom pinyo thia ka ni kalong light pa kalong diat tang ba in ken light ta ka jingpang
ngim don kam ban tap yaki intubate king yong ngim tap pipe shani shaba ring CMA ngim don kam dai ka bangi ong kata ka general anesthesia ngim le general anesthesia ngile bet tang khendiat ki ma shu tang ba chupalai ka jingpang ki don ki por ba ki tu ki patient ki kim sngau ka jingpang handrei ki shu ki dang yakren hi ban ngiru ki dang long hi kum taru ket so ki don hi kum ki taru so kam da dai than ka ba he kan yangi so kam ka jingpang kam da don ken da adap lu kim pang hi ki dala hadin 100 minit bi adap hadin 100 minit kila pet mat kila yu kila yakren kila bam jai ru recovery banle eka 100 minit 100 shikenta 10 lem shikenta shiteng kadai ka por bang kingi shimpor da dep na itu 100 sampai la dep ki patient ki let batch po ibu hapo ICU shimiet Henry tang sudap ni itu 100 sampai patient ki la ban bam ki la ban yukeran bagi bahiyeng bahasa moro and hakasngi ka babut ki la let shawat kila la ban ya kila la ban yang hakasngi babut ya katu pandai kila let chi so ka recovery ka long kumta hospital kin shong tang shi arlaimet ha hospital armet laisngi pi shong hospital kila let chi pindala let chi pi ka kam kila sedang bet kum baju long man kasngi ka tari ka kam kalak ka tari ka khata la ya bi thik kum ju bet kum ba pi ya ki heavy kam ru kila long ki kam ki bakhia ru kila long ban ne kila ya bet kum ju kata ka pher ha ka rukum ban ya bapile ka open heart surgery ka open heart surgery pada pihak pan don ha ICU ar laisngi dadap mang tu pihak pan sa hospital ka jorong ka adu nyo sngi post ngi te pindan da kala le da open heart surgery so kata ka de ka jing mentoi jong ani ka kedon hi ki procedure ki don be hi ki rest ha ka risk ka jong kan ni ka ba ki berit beria ki risk ki infections ki la ban yo ki pa yo infection kum to ki phila ban don ka jing mi snam na ka tu ka ba ngi rung de ki pipe hang tu hong thiet snam ka tu ngila ban solve ka ngila ban pen jam ka tu kam le ki ba khamma gi de ki stroke ki la ban yo ka stroke ha ka 400 ka stroke ka duna ba ka long very ka long duna ba ka rare ba tang pa ka don ni ka risk dia ka tai ka wei tang bang inda le ba inda la plan ba kam da ka long very very rare utu uval bangile shisen bangi tap une ko ma shipau hadu khatsan snam shipau snam khatsan sem une nda hadian shipau khatsan snam lada gidan ka jung thut biang hau tu ba ti ngila ban tap biang so we na jrong tu ngila ban kala ngile biang kum ju hi ngila ban tap biang so we pada tang ba pipet karta ka jung ni ki patient ki de hinyo pu saus snam khandai pu snam ta kamut lada uval fu ne shipau khatsan snam la ne ba Noror kita ulong ru ba kajingla ban pen urlong ya kani kurkom sumar kala long shisha ka jing sngo sarong ya borok ki be dan banta kani ka kam namar ba haki por bala letno ki nong pang ki haban let chabar ban sumar ha ka be dei bat kani ka jing pang bat ka jing lut ru kalong ka babun kala erap habi kani ka bangila ban le kani ka sin bani kong hang ni ka dei ka kala dei ka kendo ka jing achievement ka ya ka healthcare kan apo Meghalaya ka bahe ba nomor ba yang kani kaju pinhaban let chabar kador ru kalabon kajing lut kabon kajing pia perkap do kajing sa kajing bapin let marwe long let hab yelit arwat rum long hab yabon man let pia pan yo tang ka bay let kibi ru yabon labon te so nakalyang kajing lut hi kala yarap ba menta pila ban le be hang ni hasulu ka ketien ka thlit ru pila yusuk banyakran pia sungthu bha banyakran pila yusungthu banya batai an kala improve ya ka level jongka healthcare ru kan ni kamu menta ke bang kila tang sabar menta kila so kala yarap ba kin pun bagi beri ke man yo jing yarap nak ni so hot kum ka team kum ka yang ni persang man ke porma bangin le ban improve kan ban kampen ba ya kata ka service ke jungi ki briu hakaman ka por ngin da yepet ki briu ki ba ki ya katu ka service ki hab ya katu ka operation ni katu ka ki hab le chabar abang yo ban le hang ni katu ni lala no ban wan ra kita hang ni baro ni la don katu ka infrastructure ni la don ki baro dan se expertise ni la don yang ni kadai ka jing kamen bai kan mo ketika
kajing stonat bahai kan kamdei tangka bangi stonat bangi yo ban le kasin ban kong ni kermen ru bahasa kamat nginang bun kinang buan ki ba kin yo jing irap na kani kinang buan ki ban wan chakamat ban ba hachaka ba kin net no sha velur kin net no sha Delhi kila ban le ni ki buan ki bamla ban yo ka pisah ka jengkot sha chata badru ka encourage kalong ka jing kentu lam ki wei ki doktor ru kan ki wei ki doktor ki wei ki hospital ru ba nila ban le kan yang ni ki ru kila pira ya ka tu ka standard kan standard juga medical care hapo sya kastit akan ni ka dai betang namangi ngadon manga Dr. Warjiri manga but Dr. Amethyst Boman adon arut nya le e kani ka yo an ka tim ding adon lang komni ba ki adon adu mencuai ki adon ka tim ba kani ka jingle ka jongiru ya kani ka yo lala pan wan rai ki companies na sabar bakin wan ban menyerap yang kitiar kitar kan kitar nomor kadai ke mesin meningkong kham jenjar ban wan rai kitiar kitar nomor kibun ba kitar ngimdan ha khawatir ke mudan kidon ki penghak mara na Kolkata kidon ha mara na Mumbai te kitu gi lasdang banwan tu te kamut na sai hadin habut kala kham suk yang bangin bendawan ki patient bawan komni bagi kidon kamban le ikini ki operation ikini ki prosedur kala asuk ini latip Satai rungi habdan gitu tiar ada numpang gitu tiar suka katakan Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya